Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Ka jaka dekali ka batamai jong ka Tata Motors. Halat ko ni Khlong. Ringkat baka net foodish. Ordar mapi ninwan ramani hakir dob yeng jongpi. Ke District Magistrate jong ke East Khasi Hills District ke Kong Isa Wanda lalu kala penjari dekat Section 144 CRPC ba ambit ban Khlong mau Khlong Shyiap na ki sharing lom bat ambit ru ban Khlong Shyiap na ki wa bat kino ki ba penken yakane kin ngat hakikin don ang. Hagani ko hukum laong balayo jing tip baki don ki jing Khlong mau Khlong Shyiap ba Be-Aiñ ha ki ba bon ki jaka ha East Khasi Hills District claim da yo ya ka mining license lani ki quarry permit na ki bor ba halor ba day nakata la penjari no de Section 144 CRPC.